Search me, O God, and know my heart. Try me and know my anxieties, and see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Ngô yêu play ya kan ikalat bingila be kendo biang kan ikarukom hakabangin ya puli kaktin jong u nya persyang jing syaban yo jing kai na kan jing puli jongi ko ki prawangai ki parlok ki bisno lang bat ngi na ko ga tayo ko pat kublai shibo nya ka por jong pi klam da penserwa ya ka por jong itu nya duai ben ya bet kan jing puli ko pa play jing bahab neng ha kan sngi nya ingo ya metrai na bentar jing kerku jong me nya ingo na bentar jing don kat jong me lembat ni baro shitayo try kat bang ya play ya katin jong me kat bang ya pusan kat bang ya puli ya kitin ki bakho jong me try to I ki ni ki khubor ka ne sngi ki bangin pet ngin khmi ken long shisha ki ba shai but ken long ki khubor ki ban aji man toy ni way pi way idwai ha kat deng jong Jesus Christ amen prabanget bat ki parlok man shimtayo ngilai pet kat no galong ke ek badon kam yangi bingin don kamen sim jong jing sngoret bingin long ki beleret but kam tam bingin long ki bechem no hakani ga singing la poi shigala nong ka bakhatway ka sabatan ka bakhatway but in ya pet yagani ga subject waiting in the crucible banyai up hak Shlem Saiñ Dur ai ka long sha ka subject of smotanat ngait scamp in shem yagani tongin ya snap yagani ga jing Jingiaphylliew Jingmut jong yagani ga sngi prabanget ka ka waiting in the crucible and ka mot you waiting in the crucible and banyai up at Shlem Saiñ Dur pi ka jing em jong I bon sin ni don ya ka jing blin ka jing long pangi kwa ki ek baro kin ja or long ha ka por ni kwa ni dwai you blay pat ni long ki bakrke edo ka ta ban yo I ka ti jong u la do blay tre ka jing em jong I ni ong blay se blay yo sngo ni ong le se bu blay priang ya ka jing ka pat jong I Right, Peter probably haga jing yai sha, haga jing yai up. Kadon ka bu blay kwa ban hikai ngi ka negasngi. Kata ka long ka thong ka jongi haga bangin ya pet, in ya puli, ya ki jing ya thok kana, but ki kot ki ba per na ka Bible, ngets ka maning landap ka jing ya puli shibet, ngin long ki bala shai kadar, haga jing mo jing berkat jongi, habiar ya ka negas subject. Ban yai up, ha ka Shlem Saiñ Dur. Kadon ka research, kaba u neo nong tho jong ka la nong Sabbath school Ukraine u Dr. Gavin Anthony baru ong ba ha ka way ka por sharisap ni kaladon kata ka way ka research pan pet kumno ki kena ki baret hadu bakin lahe larapan melin yaki bakin long ki bayasha atau ka don em ka correlation la ka don em ka jing mentoy ka jing im jong ki ha ka ba kin kam leb ha ki kam keo ka jing im bat kum ta ter ki kam long confident bat kum ta ter kani ka research ka shem kan bagi scientist ki laya shem ya kat to kat ni ki kanaret ki laya ai yaki marshmallow one marshmallow day u kanja jing shed bakery item ubashet hakaba pi kletlang yakshini ka bat ka gelatin pi klet yakane hadu bakan la sedang ban form up ban nang tapat kin sabik ha ka oven ki niki scientist kila ong gini kena ngin ai yapi laningin item yung marshmallow yapi lara pin up hadu bangin one pipe Tarmut malaga sngi ki ay marshmallow ka ek baki ong ki bikin le long kum ka reward adin ka tapat lada day bikini kena ki lapan up hado bikini ki scientist ki wan pai hakato ka por ka long kum ka jing pen kre ki bikin long ki bayai sha lada ki wan pai pat ki neki kena jing sha ki o extra marshmallow ki dang ki kena jing sha ki bayai up ya kata ka jing kular jong ki neki scientist ki la persyang jing sha ban
track yakini kena nadok kapor kina long ki khulung hadok kin lalong ki samlarit ki teenagers but ki shem bagi kena ki blala ban up da jing yaisha ki kam start ki kam le bha ki jing im jong ki kam long confident aka aka bagi ki le kane ka pen I bagi jing yaisha ka don ya ke jing hikai ke bagi la ban yo but ha jing im kristan jong I ha ka no guru kam ublai penon kam ya kane ka atiar ka bang ngala ban ong let's say ha ka bau play pen kre ke jing imprestan jangi shwa ne point ta benta to nya ya shwa shwa khot kan ma ko ki pra bangai nya phai she galatia ka lonong ba san ka khot ka ba at pho ar Henry so jo man si mo long ke jing e ke jing kamen ke jing sup ke jing sha slam ke jing les bun ke jing bha ke jing yaine ke jing jam not ka bor halor lati na ko ang pen na ka New Living Translation. But the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self control. There's no law against these things. Tung yapet ka to ka kantin hang to ba ang patience. Kawan na katin you. Kani kawan na katin Greek kapamot macrotumia. Kani ka katin Greek kadon Jingmut kajing mut kabaning kong ba kakit kadai long suffering lane kajing la ban sha slam ke ai baro forbearance lane kajing la ban sha ya ke ai la se ka ba ngim so ya ha da ka ba ngilong ki bejai jai patiently tolerating kadai sa kawai ka synonym ya kani katin forbearance nangta fortitude kabamot kajing snowshlod happening kijing shitam kijing kijing yashem kibatan kijing im hot ko kipraba ngat habang ipet ya kane ka kantin ho ya kane ka snging ngin ya shonjur ha kane ka tin patience lane kijing yaisha kijing sha slim na ko ban ong kane ka way habastan habo play one ra ia kani ka atiar ko mga lakren mene ka atiar jong jing yaisha the tool of patience ka jing em jong I way way na kanu ka daw ublay ukwa ingi ha jing sha bin la ban yasha yaki ek bachya ka jing em jong I tongan puli kani ka way ka line patience helps us to be better equipped to adjust ka jing yaisha ane ka jing sha slim ka yarap ingi ha jing sha bagin long kita ki bala ban yaine hagi eke baro kajing kali gawan hangi hagi nega singa long hato ublay ulong ubiyaisha hato ublay ulong biyaisha is God patient hato ublay ulong uta bala ban sha slim the Bible ko ngayon ini apply sha kashiti Paul signong ro kala nong gabakat san kada kot kabasaw bat kabasan na mari ki eke baro bala tho men barim la tho khnang ban long kajing hikay yang iken bada kajing yaisha sangap ne kantin namanda kajing yaisha bada kajing pentngen jong kita kajing tho ngindop yo kajing kermen khat basan sangap hai ne kantin de ublay kajing yaisha bada kajing pentngen do on ai happy banyamut lem ya kajo paraloki kat bakum u Jesu Christ Ramnget lembaga negara kot ni kalong ga ege ba shai bu ublay ulong ublay jong kajing yaisha Pat ublay ulong ublay jong kajing pentengen. Habaki aka baro kim long kat kom kajing kmit lanti jongi. Ublay bo hangi kaman sim jong kajing yaisha. Pat kaman sim jong kajing pentengen ka bo hangi kajing kermen. Ublay on sale ya ka air ka ay. Hagi sengi ki por banwan. Kalong sya ka kubor ka besngo tanat. Kalong ka kubor ka besngo tanat. Teng ni juk duwai. Bo ublay on penkwat penkia ika beet. Ki pathon ki jongi. Teng ni dwai bu blay uni rap ha jing tray jongi teng ni dwai bu blay pendap penbiang gi jing duna jongi ka jing em jongi teng ni dwai bu blay un yalam yangi ha galanti gi jing em jongi andre habang i dwai ki don gi kep ki don gi por ki bu blay u ya snow gi jing dwai badu juba u tip ya gi jing don kam jongi badu juba Lagi don ki por ki don ki kep pa nim yo I ya ka tiga jong blay lang ba kita ki jing kerpat ki jong hat ato teng apa jia kum kita ki ai baro ni bitar ni dom
Ngi long kita gi breu ki ba mla ban sya ngi so kwa pen kalai ki ai barok kana bikin long kat kum gijing kwa ke jongi oi teng ngi long ki breu ki bukum kita am dai atau ngi so si teng ha ba ngi duai bat met bat sngi ngi dem khosrio ngi sha jing it ke gijing tmu ke jong blai ke gijing kwa ke jong blai leng ba kan ka atiar tre kam jong u kami khot ka patience le ne gijing sha slemตัวเนี่ยพายชิกินีกิจิงเนี่ยปุลีลันไลท์ลีกร์คอดเนี่ยเป็ดบัดเนี่ยเป็ดหากนกรุกอมกะจิงชาสลัมบัดกะจิงไอชากะละบันยาลัมยังอีชากะจิงจอบบัดหากนกรุกอมกันยารันกัดบัดหากนกรุกอมกัดบันยาตะกะจิงไอชาบัดกะจิงชาสลัมกันเนี่ยกะจิงไอชาบัดกะจิงชาสลัมกะละบันเตรกามบอร์บากะจิงเอ็มจงอีเนี่ยพายในกองชิกิสามกะละนองกะบะอัพเนียวกะคอดกะบะขัดสาว Door de ap kmi ho try to long clan. But dupen slur, ya lagadono shisha ken do ap kmi ho try. Lung baga nega sam nio I ba ublay udon kajing tmu ban pen clan board hingi ban pen slur lung ba kajing apslam lung ba kajing sha slam kajing aisha. Kata ka nega mat ka baning kong. Kay show ka ba ublay ula ban le. Lung ba kajing aisha slam jongi. Tunya pai biang sha kawai pat kasam ka balai penyo berkot ka penyo tung ini sengap kini kentian ka ong yu tu shong that hu try bat to up sha slem ya u wat pen kuslai la de namaruta ubaman bha alagalenti pat namaruta ubreu u pendep ya kajing perkat baman sakawai kakam ba kajing sha slem na ne kajing ai sha kala ban wanra kajing im jongi kalong habangi don kamen sim jong kajing ai sha slem ka don kajing kermen kam don kajing artatin habangi ai sha slem bar habangim artatin ni don ya bor ba ngin nompen kuslai ya lati ki breu ki bakwa ek banjia hak dak ka banjia hang to ban urlong hang to bonsin ki kuslai jingmut namar ba ki tharai balado blay ya sngo ke ba ki pan la so blay lo kan tat ek jing pan jong ki reu blay utep ya kawai pa kawai ke jing pan jong yong ka tim jong blay but u blay la do ai ke babha na banta jong ting ka don ke bangi pan ni twai ni sngo ko magalong ka batay yang i reu blay kam tip kam ba ko ki prab ngai tungin shania haka jing yalam ka jong blay but ngin pen kuslai la di la ki baro ki bangi tharai magalong nagbanta ka jing ba jong i bat ni pan ublay ban ublay usngap jar Misalnya pai sigi rom kalau nong basan kat kot ke balai hadok basan. Ini pek ini dekat. Kikan tiang ki basngau tenak hadok kat ta kham tam kat kot ke basan. But tang kumta hiken. En rengi ngok menru ha ke jing jinjar de tip biang ba ke jing jinjar ke penlong ya ke jing aisha. But kata ke jing aisha ya ke jing syam mensim. Ba kata ke jing syam mensim ya ke jing kermen. Ba kata ke jing kermen kam ju pen rain bo kho ken. Na ba ya ke jing it ublay la te yar buk ha gi donot jongi do mensim ba khoi. Ya oba la aino tangi. Lang ba ke ne ke jing puli ni yo ke ne ke equation. Tanya pet. Na khot ke ne the equation of patience. Tribulations la jing jinjar kaya lam yang i sha ka patience la ka jing yai sha ka jing yai sha kaya lam yang i sha ka jing shaman sim la courage ka jing shaman sim kaya lam yang i sha ka jing kermen la hope ka jing kermen pat kam ju pen le rain bokho yang i prabanget ha ka jing im jongi ni don kam yang ni santli kimat ha ka jing im jongi Bangin laban job ya ke jing im jongi don kam don gini san likimat. Ke jing jinjar ke beningkong.
Habang siya may kano jing janjar ke jing imjongi tong inum ritmen sim tong inum kuslai tong inum sngau do jing kermen namagi jing janjar ki alam yangi sya kata ka wai pat kekerdan ka bangi khot yaka ka jing yai sya lan patience laringi la ban yai sya lang bagi jing janjar baro kane ka attitude of patience ka jing long bangin la ban long ki yai sya slem ka yai don hapo jongi ka yai day hapo ka jing im jongi ka jing yai sya slem pat ka yarap yangi bangin long kita ki basya mensim kita ki basya mensim wat kita ki bahe mensim people who are courageous people with valor ki brio ki bala ajing sya ban yai sya ka no ka jing im jongi Tingi hang ni ba kajing jenjar ke ilam sya kajing Aisha ke ilam sya kajing shaman sim kajing shaman sim pat ke ilam ingi sya kajing kermen. Hila ring long ki brio ke bahe mensim ke bahe rang. Leng ba kajing tanjuk ki ba per ke ba ja kajing im jongi. Kini baro ajing sya ki pen yarap yang ajing sya bingin don pat ya kajing kermen. Kajing kermen pat kala iyo. Kajing kermen kamju penduk jing kermen. Kaktim la pendon kam hang ni ka ong kamju penle rain bokho. Hope will never fail us. Kajing kermen kanum penrem ya kajing temu kajing thrang kijongi. Hoi ha bengi ai rengkat baru blai ya kani Shlem Saiñ Dur jong kajing im jongi suki pasuki ngin sngol tho kanu ku rukam ublai upersyang man Saiñ Dur ya kajing im jongi. Ha kanu rukam ublai upersyang man Saiñ Dur ya kajing ek kijongi. Kata kalong ka bokongsan ek ko ki prabangi. Hoi hato ka Bible ka snap jar ha be day ka por ka badai ka jong ublai and at the right timing ka jong ublai. Is God silent about the right timing? Tanya pet, ya kan nega wega nuksa. Haba u breu lahap siya kapop. Haba ki breu lahap siya kapop. Ki breu ha jing shisha kila dap da ka jing snow temang bakan zaman sim. Ki snow kumakila do lut nadong syadong. Ubleu la kular ha Genesis lai kat san bon sa pa yu kon banwan banyap naga benta ki pop jongi baru ni kon bala kamar wai un penluet ya ka kle jong besen baru besen yung persyang jing syaban po ya ka khong dong jat jong u ki breu ki la ap yu Jesus Christ la bon snem hadin saw hajar snem u jisu lawan to ina ngini sngap igini kentin jong Paul segi Galatia kalau nong ka pasaw ka takot ka pasaw ka kren syapang ka egabo jisu lawan banle nag benta jongi bat hakano ka ya Hakano ka por ublay ula ibet ya kani bakan jia bakan urlong haki history jong ujak man real. Henry habala jia kaya kababyang ublay ula pa yalo kon yaw balaka nagabriw yaw balaka hapo kahukum. Kaktin jong ublay ko kiprabangat kaya tho bawat ya kajing ka jong Jesus Christ kalawan hakaya kabaday. King James Version kaong, when the fullness of time has come, God sent His Son. When the fullness of time has come, God sent His Son. Kalong siya ka kubor ka basngaw tanat. Prabagay larangi do jing kermen larangi sngosi larangi sngaw temang kadonut jongi what you kuslai. Ublay hagapor ka batay un sa juba bigijing gawai jong pi. Pisham jing hagajing tray jong pi. Ublay un sa juba hagapor ka batay hagaya ka batay. Lara pidon ka jing yashitom la sa shilok shitanga lane kikme kikpa bat kikon. Yay duay. Wat num pentut, wat num sange ka jing duay jong pi. Yay duay. Nama lara pi duay kan sapoy ka sngi kan sapoy ka por ka biya habat ka yaga jong ublay but ublay un sa le ka babhatam kajing im jongi. History jongi Israel kam tam ha kajing im jong u Daniel unong ya tolupa. Ngi shem bagadon ka way na kijing ya tolupa ki bangi khot ya ka 70 weeks prophecy ka jing ya tolupa ka banyaw po tayo. Kani ka long ka way na kijing ya tolupa ka balapan ketik ka balapan jinjar jingmut yo Daniel na marbalay u Daniel udon syari nong way u blay ulakular badu ong ba kini ki khon ki jong u ha ka way ka sngi unya lam tang si por syari nong way kum ki mrau henrain sawan rapat sa Jerusalem kam kin la ban mani biang ya u Daniel naduk ka por bala ya lam ya u sa Babylon udang long u kena samla ngilaban ong Reitat ha por ka butoy ka kitab Daniel ka lenong ka bakandai kam tam ulat temen ha ka jinglong jong u
Ula kali kan jing kali lano ko pa, lano ko blay, pamen lampat di kon Israel. Tan syapet ya ka prophecy kandiat, bat ni pet ka jing hikai ka pengila panyo nang ni. Ngini pendon kam ya kawai ka dudli, nrai sywa kata ngini pai sya Daniel kalong bakandai ka dekot ka arsau, adu at penyam. Hinyaw pau tayo lapalat halor ki brio jong me, bat halor kata kanong ba bakot jong me, ya ka ban pendep ya ka jing palat, bat ban penwai no ya ki pop, bat ban penlong ka jing penyasuk na ka bentak, ka jing bam hok, bat ban wan lam no ya ka hok bam jukut, bat ya ka ban pendat laha ya ka jing ito pau, bat ya ka jing ito lupa, bat ban pensyai ya bakot tam Kani ka khot hang ne ka pensyai ya ka jing jinjar jingmut jong Daniel. Pero ong kapor kalabiang ko try. Sakat no pat. Bagi brio jong mekin don hakari nong way bikin long kim rao. Kada khot ka barusan ka ong to tip na markata batus ngoto. Iningiri kintin jong angel. Banagata ka jing mi la nagi kintin pen ngoto jong angel ya ka ne ka jing kali ka penjenjar jingmut yu Daniel. To tip na markata batus ngoto banagata ka jing mi no jong kata hukum kapala jiaus nam saus pa san penyo BC na ka jing mi jong kata hukum ya ka ban pentamai bat bantay ya ka Jerusalem yo tao balasle utaus im ken kan long hinyo tayo tamat nyo tayo bat henriu pau ar tayo tamat nyo tayo ban rup ar tayo long rup kandai tayo on day pat yaka bat ki lenti shnong bat ki lenti kharai hagi por bajinjar ken te hadin kita ki henriu pau ar tayo yauta ubalasle tamut hadin henriu pau ar plus hinyo tayo yauta ubalasle on ot no lanan penyap no yutau nong penim tau Messiah ubalong Jesus Christ but on yo ru bat ki briu jong taus uban wan kin penjot no ya kata kanong ba bat ya kata ka jaka kentang bat kabakut jong kan long ka jing shlei ti hado kabakut kan long katma la tmu ya ki jing penjot bat shi tayo on penlong ya kejutang bas kem bat ki babon bat namar kaba shiteng jong kata yo on pendu no ya kata ka jing kenya ka jing ya jong Jesus Christ ya ka jing kenya jing kriam kaniam karukom jong ki jiu la pendu no halo ruding pana hang ning kwa ban kadau ka jing mut hang ne kalong ya ki ceremonial laws idan ki bridging sha ki ba ya sngoto bakla ya ka ceremonial law but ya ka decalogue la ne ki shipa hukum but ya kata ka jing aingo bam but halor ka tap niang jong ki jing ijli on one away ka penjot te wat hado ka bakut but ya kata ru balatmu on the no ya ka jing bitar halor unong penjot ko ki prabanget shuangan batay ya kani lengba kani ka sketch la ne lengba kani ka tur na kwa ben ya pet ya kani ka video kandian Daniel's 70-week prophecy of Jesus the Messiah is found in Daniel chapter 9 verses 24 through 27. We'll quickly look at the first 69 weeks of this prophecy, and then we'll be looking more closely at the last remaining week, which is so very important for us to understand. Let there be no mistake. God's love for mankind is at the heart of this prophecy, because Jesus laid down his own life and died for the forgiveness of our sins. Daniel's 70-week prophecy clearly shows us that Jesus is the Messiah who fulfilled this Bible prophecy, and he did it right on time as the Bible predicted. Come and explore God's great love for you and the amazing accuracy of this beautiful prophecy. There are only two prophetic keys needed for you to understand this prophecy, and here is the first key. Ezekiel 4:6 and Numbers 14:34 tells us that 1 day of prophetic time equals 1 literal year. Therefore, if you multiply the 70 weeks times 7 days per week, this equals 490 prophetic days, which now becomes 490 literal years according to Ezekiel 4:6 and Numbers 14:34. The second key is simply the fact that there is no 0 year when crossing over from BC to AD. The timeline and the calendar are different. Therefore, when you calculate from BC to AD on the calculator, you must always add 1 to get to the correct answer.
If you don't do this, your calculation will fall short by 1 year. Now that you have these two keys, let's look at the prophecy, which begins with the decree to restore and build Jerusalem. The Bible says, from the decree to restore and build Jerusalem to the anointing or the baptism of the Messiah, there will be 69 prophetic weeks, or 483 literal years. The decree was issued in 457 BC by the Persian king Artaxerxes. You can read about it in Ezra chapter 7, verses 13 through 26. Jesus' baptism was in the autumn of AD 27, exactly 483 years after the decree, just like the Bible said it would be. Then the Bible says the Messiah would be cut off in the middle of the 70th week. Since there are 7 days in a week, this means he'd be cut off 3.5 days after his baptism, which in prophetic time is 3.5 years. History tells us Jesus was cut off by crucifixion in the spring of 31 AD, exactly 3.5 years after his baptism, just as the prophecy indicated. This means there are only 3.5 years remaining in the 70-week or 490-year prophecy for Daniel's people, the Jews, to accept Jesus as their Messiah. Although many Jews did accept Jesus as their Messiah, the nation as a whole had rejected him. Their fate as a nation had been sealed at the close of the 70-week prophecy with the stoning of Stephen, the first Christian martyr, in the autumn of 34 AD, exactly 3.5 years after the Messiah was cut off by crucifixion. To summarize, the decree to restore and build Jerusalem was issued in 457 BC. Jesus started his ministry with his anointing or baptism in the autumn of AD 27. Then, in the middle of the 70th week, he died on the cross in the spring of 31 AD. Yet he continued to confirm the covenant with the Jews, or the Jewish nation, for another 3.5 years until the Jews stoned Stephen to death in the autumn of 34 AD, at which time Jesus soon called Saul, who became the Apostle Paul, to preach the gospel to the Gentiles. This is God's love for you, my friend. You can read about it in John 3:16 and 17, which says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved." Prabangat tongin siapad ya kanikatur. Kelai kita ke video mentan, bannya persyang ban review ya kani sesisin. Tak pengipad ya kanikatur. Nakwa ban kedau lightly ki kena mengin smooth ho ya pengin ipad mentan. Ningkong nakwa ban pensyai hang ne habiadai bat ke prophetic time. Kita lightly ki bang nakwa an pensyai hang ne. Syang ni pet ya kani katur. Kiran lightly ki mga kuan pensyai hang ni. Ningkong. Kat kom ka prophetic time na kat kom ka po chung na jingken ya ki jingit ho lupa ki biade ba ka por. Hakane ka benta banya puli benta ka singing pet nyom ho tayo 70 weeks prophecy of Daniel chapter 9 verses 24 to 27. Ningkong kumnong in snot ho ba ka singi kay yang pli nagbenta shisnem. Hot ubaning kong ubala panon kam ya kanega year di principle kat kong ka history di Tychonius hagas nam lais pa aprapo 80. Tychonius ula shame kanega jing shisha ula employ ya ka year di principle habi da ujing snotho ya jing pan pao kala nong bakat way kada kwat bakandai. Ki lais nam shiteng ki bala ya to kanega lunong kat kumo Tychonius ula shem bakilong lais nam shiteng. Henry Tychonius how walada ulalong correct habide the principle Henry lais nam shiteng la pi pet man time prophecy kam mut emamut ong ne times time and half a time la ne kapor pat shiteng por kam yang pli nagabanta lais nam shiteng rega yang pli nagabanta khat ars pa andru posngi kabalong kat ars pa andru posnem hoy kane kam dega Jingiaphylliew Jingmut singish panga kat ars pa andru posnem Bible prophecy reng ya pet ya 70
week prophecy. Jing kan kalnong kabakat sao kakot kabalay po sao ka kren kumne. Kabakum ka jing ken jong kita kisngi bapila yami sentiat yakata kari sao po sngi ken yakaway kasngi namar kaway kasnem hin yakit shitam shidot yakipop jong pi jin sao po snem tepinyo tipken yakajing kala yaka jingtmu jonga. Yui hang ne lengba kini kita khot ki kadang kinong sentiat ki bala lecture kanan kila shimpor sao po sngi banya chakateri. Nay namar kajimba menget jong ikon Israel ublay wong bakin hap banya sao po snem ban poi chakateri kajing kular. Kanya pai sha Ezekiel kala nong basao bat kat khot ka ban riu ong kumni. Padru haba mela pendep yakini mentia persing sa shakamon jong me bat menkit saya kajing bamhok kayeng Judah saupo sngi kaway ka sngi ya ka shisnem nalabo ya kata hame lang bagi ni atli grekhat ni laban establish ya year the principle ka botai konia sulo pendan kam bat ni kum kita kiba pendan kam yang ne ka biblical historical method and the historical biblical method of interpretation kum ki 70 Adventist ni yo ba kane kadai ka method ni yo ba kane kadai ka method hajing shishalan ne kadai kadai rukom kensnem ka bi hap tek pa tek kat kum kajing ya thulu pa jong Bible kamat ka ba ar ma kwa ban kadaw hang ne kadai kane kumnong itip by kane ka decree jong Artaxerxes la news kamet bat Persia kala jia hu south pa san pinyo BC ngin se pet ya kane khndiat ranga shukwa ban ai ka background ni ya kane ngila ban Shem lengba ka wek historical evidence ka bingila ban Shem lengba ka jing thot jong Lucas kala nong ka balai kamtam Lucas kala nong balai ka khot baning kong ka ong bahaka snem ka bakhat san jong Tiberius Caesar akas nam bakhat san jong Tiberius Caesar lapan baptis yu Jesus Christ ngitip akas nam ka bakhat san jong kajing sansha jong Tiberius Caesar kay ha pat apnyo AD te kajing pan baptis yu Jesus ha apnyo AD kalajia ha kapor autumn lani ngilaban ong kalajia ha kapor sunrise Tek ay kabang yu hang ne kalong ban naka ne katarik ngila ban nyaw shadin. Ngin yapet manta haganugur kom nge nyaw yakini gisngi bat kumnong yo ay kene ka saus pa kanday pusnem. Ngidai ban tip hang ne bu Daniel laklumar Jingmut ando katata na mabalagi kon Israel kidang ne sa Babylon na kimpat yo ay kalat ban pai shalari la jong. Day tat ado kapor ba u Artaxerxes wala ay yaka decree la ne ka hukum yu Ezra buun let shari Jerusalem man let ban taybang ya ke Jerusalem ba ya ke temple hantai ba kane ke jing tho jung Daniel kala urlong to nya pet kane ka dur hang ne kendian adin bangilaya pet kini ki lightly mat ni pet kane ka dur ko ongkum no kat kong kane ka video ka bapidang shui ni pet ba kane ka day ka Daniel 70 week prophecy ha ka no kam ba u Jisu la ya tho lupa buun wan kong Messiah na kwa jing shab ngin shupuli Daniel kala nong kaba kandai bat kat khot kaba arpusan sa shisen Daniel kala nong kaba kandai bat kat khot kaba arpo san to tin jong blek ong to tip namar kata bat tus ngau tho banna kata jing mi no jong kata hukum kajing mi no jong kata hukum ban le ayu ya ka ban penthamai bat ban tei ya ke Jerusalem ya kata ubalas le Yau tau balasle us im ken kan long in yau tayo bat henrio pau ar tayo on tay pat yaka bat kilenti shnong bat ki karai bat haki por bat jinjar ken tika ay kabang yo hang ne hagat khot kaba arposan niyo bau Artaxerxes wala ay kanika decree la kanika hukum bat ki kon Israel kila banit pai pat Nagari siyong rao jong ki siya Jerusalem bantay sa shisin ka temple. Kung mga labatay mantan, niyo ya kani katarik hakaba ni ken ya ka porsen syar jong u Tiberius Caesar. Hagsan bakatsan
la penbaptis yu Jisu la nega semba katsan ke jing senchar yung Tiberius Caesar la penbaptis yu Jisu Christ to ke ba ni don gamen establish ang nega long la da arpenyo edi kalong kata kapor ke ba la penbaptis yu Jisu Christ hinyo tayo bat nriu po ar tayo kalong kat nusngi Largi at nrup po ar tayo bat nyo tayo ngiyo nrup kandai tayo nrup po kandai tayo sen nyo pinyo saus pa prapulai sngi saus pa prapulai sngi kalong saus pa prapulai snem abang ya ken ya kaya di principle lane larangi panihap ya kisngi kawai kisngi kabalong shisnem kat kum jingken kat sao lai pasau bat Ezekiel sao hendriu Prabangai bagi parlok ke kabangi I hang ni kalong lada saus pa lai pula mabing lada saus pa prapulai sngi hashwa kajing penbaptis lana kajing pensle yu Messiah tekan long katno sngi saus pa prapulai minus arpenyo penyo saus pa san penrio namar kajing kela na ka BC sya ka AD ngim don 0 AD lana 0 BC tingi at no shisnem sya unius nem saus pa san penrio hakata gru kom yo unius nem saus pa san penyo BC angin nila soto ado hang ni te saus pa san penyo BC kalong kapor hakabakan nika hukum kelayat syakmat hakabagi kon Israel kilala banlet rengkat ber Ezra sya Jerusalem banlet bantai ya kanika temple Dia lada arpenyo BC kadai kesengi penbaptis jong Jesus Christ. Ke Asia bakanika jing itu lupa ka keren. Tengene pai jaka dekat ke arpen riu. Te hadin kita ki nyau pau te hadin kita ki riu pau artayo ya utau belas le on otno. Utau belas le dai mano u Jesus Christ u Messiah belapen sle kaya seriem bat kejing penbaptis jong Jesus Christ. Imba koi lawan menhian halor jong u te kejing penbaptis kalong kung kejing penslek jong Jesus Christ. Nanta syosyo ka eka bingi syam hang ne kalong ba ka Bible kaong ha ka tayo ka bakado. Te hadin kita kin riu po ar tayo, tan mo riu po ar, bat nyaw tayo te haneng, yaw tao belas le on otno. Hakapora yun otno lan hakapora yun penyap yu kani ka kejing itu lepas panggas nem yap ke jong Jesus Christ but on yo ru but kibriu jong taus uban wan kin penjot no ya kata kanong ba but ya kata ke jaka kentang but kapakut jong kan long ka jing shlei de hado kapakut ken kan long katma latmu ya kijing penjot But shita yo on penlong ya kejutang baskem, but kibabon, but hamar ka bashiteng kata yo on penduk no ya kata kejingnya, but ya kata kejing aingo bam, but halor katap niang jong kijing ijli. On one way bapenjot, te wat hadu kabakut, but ya kata ru belatmu on te no ya kejing bitar halor uta unong penjot. Kedekot kaba arpo hinyaw. Kaya kabangi ihang ni prabangat, but ngakwa yung people observe bahang ni. Baka don shisnem jong kajing penskem yung kajutan. But ha kapeding jong kata snem on ot no lane on penyap no yu Jesus Christ ubalong Messiah. Daladang niyo ya arpenyo edi kum katarik balapan baptis. Arpenyo edi shitayo pinat nyo snem kan poi life usao edi. Ha kabashiteng jong kani pinyo life away edi. Ngisem kat kum kan jing ken bau jisu ula yap ha ka life way edi kepada ka por spring lane ka por per em delado jisu ula yap ha life way edi ka ipat kata ka bajia ha life usau ipat kata ka bajia ha life usau edi aku apa cuba tai kendiat ya kani syukwa begini pet kendiat kenam begini semua tok syai ya kan ne benta ka bangi puli menta ka sngi kat kum kikam ki apostle ka lanong ka benyo ka dekot ka ba san pokandai kikam ki apostle ka lanong ka benyo ka dekot ka ba san pokandai ka ongkum ni teki layalan thambao yu Stephen haba udang duai uda ong atrai jisu do pediang no ya ka mensim jonga teula dem halaki kosio
kon report tu ladam halagi kosil bat lo perta dekat tin bajam atrai wat thau yaki yakane ka pop te onda ulla ong yakane ulla yot hiano ka jingyap kejong u Stephen kalong kejing play lad yaki gentle bikin yok pediang ya kejing pen im kejong u Jesus Christ hadu laipusau edi ublay ula ailad yaki Jew yaki hima lane ka nation jong ki Jew bakin kala ka pamut bat bakin long kita ki atiar ban let ban pen sapriang ban pen sapret ya ko kubo jong jing pen em sha ka pertai berok away and ragi Jew ki klam le kata pen ban kila penyap yu Messiah ubelong u Jesus Christ te haba kila penyap yu Messiah ubelong u Jesus Christ ki Jew kila do leno house nam edi laipusau ya kalat kum kahima as a nation bo blaun kot yaki bru jong u Day hadien ke jing yap jong Stephen be ke jing tmu ke jong oblay kabula kular hu Abraham beleng bau sembah jong Abraham ublain kerkui ke pertai berok away ke jing kerku kelawan kene kerukam baga gospel kelaya bat ki gentle kelayo ya galat ban kelalong Kristen ban pediang yu Jesus Christ bat nado ke klub mat bagi pediang yu Jesus Christ lakot yaki ki khon jong ke jing kular Prabanget nganget scam pilas ngotho katto u Daniel ladu jingkermen kat ba iya kane ke jinga tu lupa u klem yo I hakis ngi jung unang kmilen ti bo blay shen ngan wan lami kon Juda sha ka region ki kabalong Jerusalem rekata klem urlong tat hadu ba u jisu layam kane ka prophecy kane ka jing tu lupa kalong ka bashai ba ka jing yap ka jong jisu ka jing yalam ka jong ublay ka jing yalam ka jong ublay ki kon ki jong u nakapop siya ka jing panim la urlong shisha kubor ka bas ngosi ka long ba ki jiu ki la kantat yu jisu kum messiah hoy ki don katto ka ne ki jiu ki bala priang ya unray kum ka nation kum ka ri brok away kila kantat yu Jesus Christ hadien bla kantat yu Jesus Christ la pleno ya kadwar namar ka jing tmui ka jong blay na do ka basdan kan mau na do ki sngi jong Abraham u blay ong ba lengba u sembay jong Abraham u blay kerkui ka perthai brok away haba ki jiu ki klamla jing shaun pendep ya ne ka kam u blay la jiet no lengba ka jing tray jong Jesus Christ kini ki khat arngut ki apostle bat ki khat arngut ki apostle ki long kita ki nong elap ya kene ka khubor ban pen sapriang syek perthai brok away kat kum bangi don mentah ku ki prabangai kebalang Seventh Adventist kalau don hapalat arspa shipau terlikiri kiwe gini am Kristen kila don hashibon ki jaka bar hashibon kiri kejing temu ke jong blay kalong bagin tip ya ka kubo jong jing shisha batat hadok ki negisngi u blay u kwa yangi bagin puli penia ka Bible bagin tip ya ki prophecies bagin tip ya kita ki jing ya lupa hoi prabanget kane ka prophecy jong ke nyopo tayo ka kalong shibenta jong ka prophecy ka bajlantam arajar lais pa sngi ka jong Daniel prakat sao hoi la ngi yo pon ngin se pet ikane hadin henry ka ega bang yo I hang ne kalong bahabo play u yai up ban pen urlong ki ega bukular kadon kapor ngim jude bendu jingkermen rai an lapoi kaya an lapoi kapor u play de shishahi un support urlong iki paro ko gi prabanget ngait scam kanega jing kai mentah sngi kalong ka bashai kadar hado katata be pi badanga ngi don kamban yasha kada khot ka ba arpu sao la pi kan mau ya ka jing ya puli jongi ka jing tmu ka jong play ka long ban pendep ya kata ka kam jong ka jing pen im leng bagi kon Israel reina mar bagi klem la ban sngo tho ka ne ka kobor ki klem la ban diang nama ka jing rendang ka jing side la jongki takadaw kilahap panyait lembaga lenti ka batan prabanget nginya pet kendiat chpang jing im jong David u David kumno ulalong utaw biaisha wat lada lapan kentang yu ubun long skim kat busol nang im na u David u yaisha ta hado bu blay u labo ya kaneka lengkor ha u
unsa Shem bat sabak ta kelengkor panlong skim jong Israel la ngi pulin ning kong Samuel kelenong ka bakat riu ter hado kelenong ka ba art riu ngin Shem ba u David udon iki jing hikai ka snot na ka ni kasing ni puli kat to kat ni to ni pai shwa sha ning kong Samuel kelenong ka bakat riu ba ni pai ka khot ka ning kong ter hado ka bakat lai baru try ula ong au Samuel men yam riu yung sol sakat no habanga nalakanta ju nakabalong skim halor ki Israel do pendap ya kata reng jong me tak umpnyang mat kelet ngan pa ya me show jese unong Bethlehem na bangala kre yana yusem na pnengi kon rang jong u teu Samuel ulong kopnongan le la do solo ni osngo kon penyap yana baru try ulong to Shem bat me da masilot bat ong ngalawan ya kaban kenya au try bat to khot yu jese shakata ga jing kenya tingan sa pentip ame ya ka me day ban le meru ban le yanga yo ta ubangan sa yato ame baru Samuel la le yakata kabala kren utrai bat ulawan sha Bethlehem de kita men basan kata kashnong kila shifting shikape haba kila yashan bat kila on me wan yakabasu uti ula yato yakabasu ken wan yakaban knya utrai do pen kentang yalage bat wan bat na shakata ka jingkanya bat ula pententang yu jise bali ki khon shimrang jongo bat ula khot yaki shakata ka jingkanya de habakilawan ula kami ken yu elial bat ula ong shisha utaw bala sle jong trai udon hakamat jongo and you try ula ong au Samuel wat kami yaka kamat jongo namne yaka jingrong garan yeng jongo namaranga la kenta jongo nabau blay omju kami kuma kami ubriyo na bau breu uyo i tang ya dur ka bashabar and you try uyo i ya ka donor kom tau jese ula khot yau Abinadab barula pa eu manle hakmatu Samuel ute ula ong utrai shim la je yau nero kom tau jese ula pa yau Shama manle ute ula ong yau nero utrai shim la je anda kom ta u jese ula pa henyo ngot neki kon shimrang jongbu man le hakamatu Samuel u Samuel te ula ong hau jese u try shim la je tekine baru Samuel ula ong yu jese ki kon jong me baro tangkine u te ula ong udang sa bakado te hakami u sharai leki langron baru Samuel ula ong hau jese to pa bar malam yo namaringin ong yeshong tap anda ula wan mau shane u te ula pa baru ula walam yo te ula long ba sausen te bat uba bahabre yu kakmat bat uba ibhaban kmi ya u try te ula ong to ke to pensle yo namar ulong uneke te Samuel ula Shem ya kata kareng nyang baru ula pensle yo hapedeng kita di enden jongo baru mensi mu try ula wanjur how David nado kata resmi anda konta Samuel ula ke baru ula let sharama Prawangit ka ika pangyo ihang na ikalong siya ka bitanat pa ublay haba ujit ikibriw ban syakriya ujit na marap idon ka donut ka babaha namtip ko ki prawangit ka donut chong pi ba chong ha kalong ka bukum no hato kalong kata ya ka ublay ula ban jit ingi bingin long ki syakriya jong usol ula yad like no blay ula yad hagalinti la jong ublay ula excitement ya ka ika ibarok ka usol ula bat ula kwa ban penkendriya no ya ke jinglong siem nu sol bat ula thung yu David kan bu Samuel la let chu new Jesse ban let ban yet na maru blay lo ban let ban yet yu siem na kalong yeng chung Jesse la pet kini khon bar nyongot ki bi he ki bai itrim ki bi kleinbor henry hagat khot ke nyau blay ong kan bu Samuel la try bu Eliab u de u siem u ba u blay un pen kentang u blay ong em nga ngapet ya ke donut ke jong breu u breu la ban pet ya ke bashabar maru la ban yu itang ya ke bashabar ngapet ya ke donut jong breu Prawangit, ublay, ulong siya ublay babhaw. Ulajit yu David, ukon ubarit tam, ukon ubabit tam, ukon ubadon siya lengka, ukon ubadon siya kilom giwa, upek ya kiblang badi kilang brod. Ilaban soto yu brew ba siya asngi, lesa udon kajing saw sentiyo, karong ba saw sentiyo. Kaya New Living Translation kaong he looks dark. Or compare, lara kadur kadar, kambit kambiang, ri ublay, ula banjit ya piyut yang ngabingin long kinong trejong, lada. Ngidon kemensim chung jingaisha. Ada ngidon kemensim ke bakot clear kemensim ke basmur, ke donut ke basmur.
Tanya pai sini kong Samuel kalau nong ke arpo Henry bat ni pe hadin bu David ula yo ke jing pen kentang em Henry ublay umpat bo yu ke ket ula yo ke lat jing syaban penyap yu Saul Henry David uklam le kata kedon kedau tanya pai kan dia kan yo hikai kan dia sepang ke jing Aisha ni pe kalau nong hibro koi bat ngin se kren hadin kat tu kat ni tanya pai cek ni jing puli jong ni Te kisip kila wan shu Saul hagibye kia ong u David ombore elade ka ilom akila amar bersya ka Geshimon anda komta Saul ula yeng baru la lehiar syakari klausi udah don lembat lai hajar ki rangba balakan sai na ki Israel yakaban wat yung David agari klausi di Saul ula syong dara ay ilom akila ibahamar bersya ka Geshimon hajan kalenti anu David ula syong hakata riklau bat ula yu Saul bawan wat yu syakari klau namar kata David ula pa ikinong sentiat baru la yo tip bau Saul ula wan shisha tiu David ula yeng bau lawan poi syakata kajaka hakabau Saul usyong dara baru David ula yu kajaka hakabau Saul ula tia baru Abner ukon uner unong yalamu pa kya pom jong tiu Saul ula tia hapeng kajaka syong dara baru pa usyong dara baru saudong ya anda kumta David ula keren baru ong hau Ahimelek ubaken jahit bat hau Abishai ukon kaseruya para ujuab udah ong ubane hiar bat na syong Saul hakata jaka syong dara te Abishai uleto ngane hiar manga bat me kumta David baru Abishai kilawan poi syong tau pa menmet te hakmi Saul tiap bauda yotia hakata jaka syong dara baru suom jong malasi haga kendo hajan ke singkle jong baru Abner baru tau pa kitia baru saudong ya anda kumta Abishai ula ong hau David play hakni kesni ula IT nong shun jong me haga kiti jong me mentati namar kata tusha yana nakerpat ya me mangan som sindon ya dauni som adu kendo dengan ong som arsin ya Teu David ula ong yau Abishai wat penjot ya nabau bala bandra ila kakti bersya yo balas le jong try lem ki pop David ula ong lu kat ba imu try hi on sho ya yo lani kan boy hi kasni jong ya kaban jam lani un hiar pa parun jam to try un rik ndong yana mangan om ra ila kakti bersya yo balas le jong try anu ya kerpa ya me to shim no menta yo tau som wa hajan ka singkle jong ba yo tau kium bat ni nyali no baru David ula shim no yo tau som bat yo tau kium na jan ka singkle usol bakila le no e ong don mala yo lemni balatim lemni ki bala pe na bakila yo tia baro na malu try ula pen yo tia lengai yaki anda kumta David ula le cheshidiang baru la yeng halor we ulo na jangai ti kile kam jangai shibon Teu David ula perta yu tau pa wat yu Abner ukon uner uda ong memchi balai Abner anda komta Abner ule tu baru la ong me ula perta komta haus Teu David ula ong hau Abner hato me memlong rang ba baru uba kat ma me Israel ti balai ba memshim la sumar kilau kenrat usiem na ba ula rong ubei na pa yakaban penyap yu usiem ukenrat jume kani ka baminale kamlong ka papakin kapa imutrai pipi preu ki bade hok ban yap no namar pa pemshim la sumari law kanrat wala sle to utrai ke timenta tokmi ang lo tau som jong skem walu tau kiu ubahachan ka sinkle to ho tiu sol la smoko ya ka jing sawa David baru la ong kani ka jing sawa jong me ko David ukon jonga baru David ulayeto kalong ka jing sawa jonga ko skem kanrat ula ongru namar palay bo kanrat jonga upe nadin usyakri jong namar bangalale ayu lane kabasniu ayu kadon hakakti jonga namar katate kakerpat yame kos im kanrat jonga to snap ikikte usyakri jongme lada deu try pula penki yame persyaya na don yang ya kecing penya anila raki dei ki kon ki brio tokin long ki bala tim hakamat utrai namar kila be no yanga akni kasni bangam yo shong ne akan chigyo kan ti try ya ong ele chakri ye ti wei pa ti blai
Tinamar kata wat ai ke senam jonga bahkan hak kendo shawe nakmat utrai na bos Israel lawan mino ya kaban wat yo tela kumba we upe ya ka yar klau agilom anda komta usolu la ong ngala le pop do wan thai no ko dabe ukon jonga namar ngana pen snew show ya me na ba kajin im jonga kala long ka ba koridor hakmat jong me hakni sni hakmi ngala le bi bat ngala le bakla shikate Deu David uliato balula ong hakmi yo som kosim don wan shiliang uwe ne kita kistamla ban shimno ya u Deu try on ai yo we po we baro ya ka hop jong u bat ka jing yai ne jong u na malu try ula ai ti no ya me hakati jonga hakani kasni andre nga ngamtre banra ila ka kti bersha yo bola sle jong try te hakmi kung ba ka jing jong me kala long ka ba koridor hakmat jonga hakani kasni Kumta to ai baka jingin jonga kan long ka koridor hakmat utrai bato ai bon pelat yanga nak jing shipa khop baro anda kumta usol ule yato how David to long mame yo bola kerku ko David ukon jonga mame men yo le ekitam ki bakrao ba men nang job ru kumta u David ula le shalaka lenti ban usol ula le paino shalaka jong kajaka Prabangat ka ika bangi hakan ka lenong. Ni kong Samuel ka lenong ka ba apen rio. Kadkot baning kong hado arpusan. Kidon arbenta le singila ban pia nado kadkot baning kong ter hado kadkot ka ba katway nang ta kat hado arpusan. Kagbenta ka baning kong bo Saul namar bolisi hado kata tayo David ngimtip na kanu kadaw. Ngimtip ladu Saul la penan ba u Samuel ula apen kentang bat ula anoint ula pensle ya David rai usol udon ka air ka ba umla pan sha yu David bon sin la persang jing shan penyap yu David hakane ka kanti usol ula yalam ya lai hajar ngot kibreo kisipai rangba kinong ila atma ki ki ba erang ban let ban ye yu David ubalong kena red u David ula hapan pet na lagi David ul hapan pet la yeng na marbu tieng bi osol ul ai bat gajing im jong u lega ai ka bang i hang ni ko ki prabang ka long ba usol ul let ban yet yu David kat bu klem lap yu David ul kilai let jing sha ka we ka jaka ban let shong thak ban let thia bat ki ni ki sipai baro kilai ket tawer u Abner u sipai rangba jong sol ru hata singu la thia kane ka jing puli jong i ka ong ba u David ula don hakata ka jaka hanta hajan balwai ibo udam ne usom ba usol ula se hapo kendo along kila shim sting ni ki baro Lagi ka bajang ni along ba David ula khod yu Abishai ban let shagak tem jong sol bat kat bigila let shagak tem jong sol ki lab ki shem baro ki breu hangto kila yot hia kat ki breu kila yot hia ka bajang Kan bagi bergala yot ya u Abishai baru David klalet kala shim yu som jong sol bat kala shim ru yang klong di jong sol. Hadin kata kala pet kata ka lom kaba ki lalet bat kila pertajam nang tena lom kadon ka exchange kado ya wai ka jingkali ka bawan kada ka juk jingkali ka bu Abishai u ong yu David ladang ngayok lah ban penyap yu sol tang shisen pom yu lakot Kila don hadu Bekila laan penyap Yunus jong belain reka besno tenat kalong hakan ni kajing puli jong i kadakot ka ba wengi shambu David ula ong yu Abishai ba dalileiru nganomra ila kakti jonga persya yu tau lasle yu try ka balak menlong jong pi ka bu blay ula kular ya pi Henry lara kampat de ka por ka jong blay wat num persyang ban keni jubor ya kata ka bampat de ka jong pi Something could be yours, but if God has not placed in your hands, don't grab it. Kay kalaban long jong pin rela do blame pat bo kikti jong pi. Wat num shim da ka bujubor. Kani ka kay kaba ngasngo tanat da kani ka sngi ka jing puli ka bangi puli. Kidon shibon kay prabanget ya ka bangi laban yo jing hikai na kani ka long ka way. Yo bala pensle jong blay. Nim juk day pan disrespect yaki. Beliau dan kapor, beliau dan berukam kumnoban penbet yakini kibreo. Nrengi nyemdai pengketak di yaki.
Kaneka de kam ke jong play. No shakmat ngi pes kaneka wai ke benta ke bengi Shem na ke jing im jong Elijah ke jing kwa ban pen stat ek baro ke yalam yang ishanu. To rush things, where would it take us? Tanya pai shening kong kis im kalau nang bakat kendai ke khot ke bening kong hantu ke kendai. Ti Ahab ulayathu yaga Jezebel ya baro kabau Elijah ulale. Bat kum noru ba ulapan yam yagi nong ithu lupa baro daga white lamp. Anda kum ta ke Jezebel kalapa nong lam tien shau Elijah kada ong. To kiplay kinle kum ta yanga bat paladru. Ladangan om penlong hamar kani kapor lasyan. Yaga jing im jong me kum ka jing im jong way na kita. Ti habaw layo iya kata ula yeng jod bar ula pet no namar la ka jingim bar ula let boy sa Beersheba kabade ya ka Juda bar ula i no yalaw sakri hangta Henry uhi ula let sis ngilen ti sakri klaw ti habaw ula poy ula syong hapo uding ratam bar ula duway nagabanta yaladi ba un yapno ula ongru kalabiang katang Nenta atrai to shimno yaga jing im jonga ngaba ngamlong kampa ban yakik pa jonga te ulathia bar ulayo thia hapo uding ratam te hakmi u angel ulakta yo u bar ula ong ha u ke joj batto bam bar haba ulakmi te hakmi la don hajan kakhli jong u uktu balashet haurngading bar chiklong ko Ti haba ula bam ladi, ula thia nopa. Ti uangyel utray ula wan sa sisin, par ula kta yu ula ongru. Ke jod batu bam, na marga jinglet ka jingay yame. Ti haba ula ke, ula bam ula di, bar ula yan hagapor kata ka jingbam. Sao po sngi, bar sao po miet, hadu uhorep, ulum ublay. Par hangta ula ledrung sa kakrem, par ula syong hangta. Ti hakmi kaktien utray kalawan hau bat uong hau mele ayu hangni ko Elijah ko ti ulong ngalas ngus kunci kadde na kabanta utray ublay kipan nabaki kon Israel kilalendet ya kajutang jongme kila pengkelon ya kiduan jongme bat kila penyap ya kinong itu lupa jongme daga white lamp basatang mangahi ngadangsa bat kiwadru ya kajing im jonga ban shimno yaka Prabangat haka lenong ke bakat prang yu ibu Elijah la yok ke jingjob persya gitu i saus pasan pongot ki nong yu tolupa jungubal. Kila siapan yap u Elijah na ke jingjob na ke spiritual high namar ke jingbam shanya teli hublay namar bula kwa ban penstet yaki aka baro haba labna ke kubor bagi Jezebel ke bet hong yu bat ke kwaan penyap ban shim revenge nak benta ke jing le ke jong Elijah kini ki nong itu lupa jong bal u Elijah uladap ke jing ting oh ko ki pra pengat hato ke jing ke jong pi jong ka long ke besen jor hato ka ta bu ble ula le ke kamba ke pala ke jing im jong i bangi ngi ting no ban ngi pai dien no ngi pet no na ka thma kat binang ya chakmat ka thma kanang jur ka thma kanang ki shusho to dia pet kendiat happy day bat ki kat tu kat ni ki beriu ha Bible ki belakwa ban pen stet kanam kin yo i ki jong play ki jing im jong ki ban play lam ya ki shaki jing sniu bat shaki jing rem ke bening kong ka pengikan mau ka day ke Sarah tapi ni play si Genesis kala nombor kan rio ka kot bening kong hado balai ke Sarah kala temen u blay la ka ku bo Abraham unlong tau pa jong ki pai ba belin ki sembai jong ukin longkum ki klor ke beneng mat ku musiap ke duriau ke Sarah kelah kwa ban pen stet ya ke jing tre ke jong play ke jing im jong ki jong Abraham bat jongka kalau pen shoy Abraham bat kalau ong kile shim no ek hagar kum kalau jong me namar ngam thrai ngangan yo khon ke Sarah kelah do jing kermen tongin Aisha tongin Shlem let us be patient ublay unsa le ke come God will come through one day. Pas kongsi kalong Abraham ulet syaka hagar pat namar kejing let jong Abraham syaka hagar kelapoi kejing pat ya prah yang asam kejing pat ya prah kalong hadu kini kisngi ke bang ngi im mentah namar kawe kejing bakla kejing kwa pan stat ik the problem of rushing
is always chaos. Jadi pet ya kan nuksang baar. Ken kalau nong baar po kat bish po kat arang i kumno ba u Moses hagajaka pun tiet yu mau siang shisin daga jingdom daga jingbitar ulat tiet ya mau siang arsin. Prabagai ke jingkwa ban stat ke barok ting kawan ra ya ke disadvantage ke jing im jongi kawan ra ke negativity ke jing im jongi ke bajia yu Moses naga tau jong ni kawai ke jing bamla ban sha slem ublay lo penduk no ikalad ya bun ya lam ikon Israel shado kari kanan ublay ong menumla ban ya lam ya ki shari kanan habang ipai sha ki nong bishar kalau nong bakat saw kerkot bening kong aduk kebalai ni kejing itu kana krench pang Samson way ni nong bishar jong kari Israel hagitu ipon padon sim Samson ula yo I gani ka way gabriel na timna ula I yap mat yap bit ya ka hadu kata taw lalet sya kami baru pa bat loong ngakwa ban Shanglok bat kani Gabriel kadai ban long ka jong kikmi kikpa ki loong hato mem lap mo Gabriel na kajat ban Rio jong me lan na kon Israel ba men shongkurim merakwa ban let naki nong Philistia Samson loong ngakwa bet hi na kani Gabriel on daw la let kani kajaka Gladon kaparshi lan ka riddle ka bola bread akito Gabriel bakin jubab ulai ka por ki bakin jubab Samson nang tarai begini Gabriel kidomla ban jubab ya kata ka parshi jong nana kata ka riddle ke jong ke jingkan tip ke jong Henry on laki ni Gabriel kilayo ya ka jubab nama bu Samson ula ya thoi ke jubab ka ne ka kena ka bo itanat kane pat kala ya thoi kita nong song bagi nong song kilawan chu Samson ladak ke jing pitar la pet not na kata ka jaka na lale shalayeng hadin chisna mulai pai pat cha kata shnong malet kami gane kantai rei ta hadu kata kapor pa jong ne kantai ula ai no gane kantai chutau best man la tuna la ne utau nong shong sanran jong Samson kai ka bangi ui na kini lightly kinuksa kai sariem bagi jinglong jong Elijah. The problem of rushing is always chaos. The problem of rushing is impatience. The problem of rushing is lack of belief in God. Kasara nakadaw jong ka ambition jong ka na nakadaw ka jingkwa jong ka banyo yukon kalapersyang pansyam yung shortcut Moses namar ka jing bitar ka jing dom jong uladu le no ya ka rikanan Samson namar ka jing kwa brai jong ka passion jong uladu le no ya ka burom jong ko kilok pat ki prabanget jong kwa ban kentu happy way gane ka jing shisha tungin long kita ke biya Shlem Galatia sanat puar way na ka jing long jong so jong mansim de ka jing Shlem patience jing Aisha hot ko kilok laringila ban long ke biya ka jing kermen kalong ka atiar ka bekerpang bat ka bekong santam ka jing jong bat ka jing kermen kamju penrem yangi ko kilok tong insyania hublay insyania teli nabau blay udon ya timing kepada God has the right timing for you and for me ringi laban syania ngitip hakabakot ublay un job baru blay un ya pibat ya ke jing job nomor blay ulet haswa jongi banwan ra hangi iwe piwe ya ke jing job kado ya wai ngakwa bing ni pai shiki sam kalau no ka balai penyo ka khot ka basaw ka ongkom ni do pen snobha yala diru ha utrai don ai hame yaki jingkwa kadonot jongme kwa wan puliru na New Living Translation kong take delight in the Lord and he will give you your heart's desire. Take delight in the Lord in whatever circumstances you're in. Do pen snobha yala di utrai hakano kano ka jing Hashem ka pipidan nabangitip ublay ublay bukulot ngitip ublay bamatla ngitip ublay ublay bamla ban tip yiging don kam jong pi jonga ngitip ublay utip hashwa papipin pan pat yiging don kam jong pi jonga waiting in the crucible banyai up
Hag Shlem Saiñ Dur. Kajing Yaisha. Kadon Shibon kijing kerku. Rai kawai ka bang ko aban sum up. Halorkan ne ka subject mentasi ka bang puli kadai ka ne. Lara pilong ki be Yaisha Shlem. Lara pilong ki be Yaisha. Ublay e no yapi. Kabangi up yung kajing wanasin kajong Jesu Kristo da kajing Yaisha Shlem ngin Yaisha. Bada kajing termen ya kata kajing wanasin kajong mo. Togin penbet ila kajing im jongi kanam ngin la da shisha bad penkre ila kajing im jongi nakabanta kajing wanasin kajong mo. Ngalong bapap pilong ki bapap. Ngidon lalak kajong kajing tlat ko ki prabangay bat kilok ki ba jonga. Togin penbet kita barok mentakas ngi. Kabangi yet yublay. Kado yawai prabangay. Nakwa begini penuai na kajing tuai. Kok pau boleh jing ibab neng. Kat bangi ab haga Shlem kajing Saiñ Dur. As we wait in the crucible. Ngatwai ko try bamen don hasanda jongi. Ngatwai bamen penpau ya kajing tmu jome kajing im jongi man laga kanti man laga kelemai. Kat bangi penkrek ko try na benta kajing wan arsin jome. Tai boring ko try bingin laban pediang ya kapor bat ya kaya kabadap yang jome. Kenambangi in yo ya kajing job ta shisha maap kilat-kilat ki pop kerengkan jongi tat haduk pengene kenduk pat leshem tayo pengene pulis ai ka wai ka subject ka basngot tenat so ai kajing ba ka jong blay ka belong naduk bam jukut kajing ai ka jong jisu lam kajing selok ko mensem ni lai huai kajing long blay long lam long kat pat ngi wai bi wai naduk menta syaduk ki ata bam jukut ru amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go.